Khublei phi baroh ba peit ïa kane ka video mynta. Nga kwah pyntip sha phi ïa ka film Dhaka Escape ba la dep release hangtei hapoh Bijou Cinema Hall ha u October 2024. Nga dap da ka jingsngewkmen ban pyntip sha phi ba ïa kane ka film Dhaka Escape ngin pyni mynta hangtei hapoh Ïung Waleh Panaliar ha Jowai naduh ka 6 tarik, 7 tarik bad 8 tarik u December 2024. Ki por kin long na mynta ka 6 tarik bad 7 tarik u December, ki por kin long ka por 2 baje mynsngi, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet. Bad ha ka 8 tarik kaba dei ka sngi U Blei ngin pyni na ka por 3:30 janmiet, 5:30 janmiet bad ha ka por 7:30 janmiet. Nga kwah pyntip sha phi ruh ha ka 13 tarik bad ka 14 tarik u December 2024 ngin pyni ïa kane ka film Dhaka Escape hangtei hapoh Nongstoiñ hapoh Me Kofet Hall, ba don pyrshah ka petrol pump. Bad ka por ban pyni ïa kane ka film ka long ka por 2 baje mynsngi, 5 baje janmiet bad 7 baje mynmiet. Sa kawei nga kwah pyntip ïa phi ba ha u sngi pat ha ka 28 tarik u December 2024 ngin pyni ïa kane ka film Dhaka Escape. Ka dei artat ka sngi Ïew ma, ka dei ka sngi Saitjaiñ bad ka dei ka sngi Ïew ha ka 28 tarik December 2024 ngin pyni ïa kane ka film Dhaka Escape ha Umsning. Bad ka por ka long 2 baje mynsngi, 5 baje janmiet bad 7 baje mynmiet. Khublei shibun te sngewbha peit ba ïa wan khnang mo ban peit ïa kane ka film Dhaka Escape. Sngewbha ai kyrshan lem ïa ngi bad ïa ka team jong ngi ka Dhaka Escape. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat.